Ka baroh ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei. Ka dei ka plan ka jong U Trai na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Wat la ngi don tang khyndiat ngut kumne ïa ka bynta shakri ïa U Trai. Hynrei ngi ngeit skhem ka dei ka plan ka jong U Blei, ka U Blei u ïalam ïa ngi bad ïa nga iwei pa iwei. Bad nga ai khublei ba ngam dei sngewbha ïa phi iwei pa iwei baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu, uba long u Nongpynim bad u Nongsiewspah uba ïeit jong ngi. Ai khublei ïa i Bah Probin Dkhar, ïa i Shiri Kapita, mynta ba sa ktien U Blei ka long ka jingkyrkhu kaba khraw bad ki jinghikai kiba kordor. Nga skhem ngi da ba shim liwan mynta mynstep phi la duh ka jingkyrkhu ïa phi, jinghikai kiba kordor ha ka ktien ka jong U Blei. Wat nym artatien phi ruh, phin ïoh bad ka jingkyrkhu ïa U Trai ha ka jingim jong phi ha ka janmiet. U Trai un nongïalam ïa ka jingim ka jong phi ha ki por baroh, ha ki por baroh. Ngam tip kaei ka khubor kaba ngi ïakren ha ka janmiet ka mynta. Haba i ka Seng Kisan i la ïa nga ban ïa ban wan, nga la kum pyrkhat shano ngan mynshet ïa ka mynta ban ïa sam ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga la duwai ïa U Blei, nga ong Trai ngam tip kaba U Trai u ïalam ha ka janmiet ka mynta. Kaba U Blei u ïalam ïa ngi ha ka janmiet ka mynta, ïa kaba ngi ban ïa peit ban ïa kren na ka ktien ka jong U Blei. Ïa kaba phi lah ban shem na ka kitab Salm ka jong u David ka lynnong kaba nyngkong, ha kaba kut mynne i Bah Probin i la ïong ïa ka bynta bad ka dei ka jingïalam ka jong U Blei. Kata ka ktien ka U Blei ka ong kumne, na ka kitab Salm ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong, ter ter ki kyntien ki ong kumne. Suk uta u briew u bym ïaid ha ka jingïasylla ki bymman, lymne u bym ïeng ha ka lynti ki nongpop, lymne u bym shong ha ka jaka shong ki markhih beiñ, hynrei uba ka jingsngewbha jong u ha ka hukum U Trai, bad ha ka hukum jong u u pyrkhat shen ïa sngi. Te un long kum u dieng uba la thung harud ki wah um, ba u sei ïa la u soh ha la ka aïom, uba ka sla jong u ruh kam tlor noh, bad kaei kaei ruh kaba u leh ka manbha. Ki bymman kim long kumta, hynrei ki long kum u stait uba la ju rong noh. Kal-el, namar kata ki bymman kim ym ïeng ha kata ka jingbishar, lymne ki nongpop ha ka jingïaseng ki bahok. Naba U Trai u ithuh ïa ka lynti ki bahok, hynrei ka lynti ki bymman kan duh noh. Kane ka dei ka ktien ka jong U Blei kaba pynkynmaw ïa ngi ha kane ka janmiet kaba mynta. Haba nga pule ïa ka ktien ka jong U Blei, haba nga pyrkhat ïa ka ktien ka jong U Blei kaba kren, kitab Salm kaba u David ha ka lynnong kaba nyngkong ka jong u kaba u thoh u ong, ka jingsuk kaba shisha. Ka jingsuk kaba shisha. Baroh ngi ki longïing ki longsem ngi wad ïa ka jingsuk kaba shisha. Baroh ka shnong ka thaw ka wad ïa ka jingsuk. Baroh ki nongsynshar ki wad ïa ka jingsuk kaba shisha ha ka jingim ka jong ki. U David ruh haba sdang jong ka kitab u thoh ïa ka jingsuk, u ong, suk uta u briew u bym ïaid ha ka jingïasylla ki bymman. Suk uta u briew lane ka briew ka bym ïaid ha ka jingïasylla ki bymman. Kita ki bym ïaid ha ka jingïasylla bymman ka don ka jingsuk, ka jingkmen. Ka U Blei u ai ha ka jingim ka jong nga bad ha ka jingim ka jong phi. Lada ngi peit ha kine ki sngi ki mynta, lada ngi phai ha kine ki sngi ki mynta, nga don ngi plot mane kaba ngi wan ngi peit ngi phai ha kine ki sngi ki mynta. Haba nga ïaid ha kine ki sngi ki mynta ha ka jingim ka jong ngi, bun sien ba nga shong, ba nga duwai, ba nga pyrkhat, kaba nga phai, nga i tang ki jingkah oh suda. Nga i tang ki jingkah dum suda. Ngam i ïa ka jingshai. Ngam i ïa ka jingshai. Ngam i ïa kaei kaei baroh. Katba ngi phai, ngi i tang ïa ki jingkah dum. Ngi i tang ïa ki jingkah dum thung oh suda. Bad bun sien nga ju pyrkhat, nga ong, kaei ka lawei ka jong nga kaba ngam i ïa ka jingshai? Kaei ka lawei jong nga kaba ngam i ïa ka jingshai? Lada phi peit sha ki jinglong mynsiem ïa ki para kiba shakri, ka don tang ka jingkatkum. Lada ngi peit ha ka jingmane ha ka jingshakri, ki don tang ka jingkatkum. Lada ngi peit ha ka imlang ka sahlang, lada ngi peit ha ka balang, ki don tang ka jingkatkum. Lada ngi peit ha ka ri baroh kawei, tang ki jingkatkum. Hangno ka jingshai? Hangno ka jingshai? Mynnin ka beit kaba nga nang thiah, la wan ka jingïathuhpaw. Kata ka jingïathuhpaw ba la don uta uwei u briew uba kieng ïa ka lieng ha kata ka wah. Ha kata ka wah, long ka pung ka wah, long ka pung kaba heh bha, kata ka wah, u kieng ïa ka lieng hangta. Bad nga ruh nga ïaid ha kata ka jaka. Bad ynda nga la ïaid hangta, kata ka um ha kata ka pung ka long tang khyndiat lehse, ka poi tang ha kine ki kjat ki jong nga ha kine khyndiat. Ka poi tang ha kine ki mat, neng mat. Ka kjat haba nga ïaid hangta. Bad nga ïohi hangta ki don ki dohkha kiba shu kyrthad. Ki dohkha ki la shu kyrthad. Namar kim don um shuh bad ki tyrkhong. La shu kyrthad hangta. Bym long shuh. Ba uta u briew u rah ïa uta u khiew ba heh. Ba la ai ha nga ïa uta u khiew, u ong, shim ïa u khiew. Tam ïa u dohkha bad tong da ka um ha u khiew, buh ïa u dohkha ha u khiew. Bad kumta nga shim ïa u dohkha, nga tong bad nga kem ïa ki dohkha, nga buh ha u khiew. Uta u khiew ba heh. Ym tang kata. Hynrei kaba nga ïaid, nga ïaid kumta ban tam ki dohkha. Ban don ki dohkha kiba don ka jingtyrkhong ka jong ki. Ki don ha ki kyndong ki kynshrot, ym don um shuh. Ki rieh ha ki kyndong, ki ïaleh ban phet, ban rieh ha ki thliew, ban ïoh ïa ka um lehse ki wad um. Ki wad ïa ka jingtngen ha ki, namar ki dohkha ki donkam ïa ka um. Ki rung ha ki thliew, kumta ter ter nga peit kine ki dohkha ki la tyrkhong, bad nga sei na kine ki krem, kine ki thliew ba ki don, ba ki ba issue stang ba kin ïap kine, nga shim ban buh ha une u khiew. Ym tang kata. Une u briew ba ha kane ka lieng u shu ïaid, u kieng ïa ka lieng. Ha kaba khadduh u ong ïa nga, shim ïa ka lieng sha ma phi, bad to kieng ïa ka lieng. Bad ha kum kata ka por nga kiew ha ka lieng, bad nga shim ïa ka lieng, nga shong. Bad uta u briew u hiar, u ïaid noh. Ba nga ïaid ïa kata ka lieng, ba nga peit ha kata ki dohkha, don bun kiba ki kyrthad, kyrthad ba kim um ha ka jingim ka jong ki. Ba nga duwai ha U Trai ha kaba nga thiah. Nga Trai, kaei kine, kaei kine ki dohkha kane kane? Ba ai nga u khiew ba heh, ba pyndap da ka um shiteng u khiew, ba nga buh ïa ki dohkha hangta, ba ki dohkha ki ïashong ha u khiew. Ym tang kata, u la ïaid hangta, u ai sa ïa ka lieng. Te ba ngan shong halor ka lieng, ba ngan ïaid ha kata ka pung, hangta ba ngan peit kylleng kylleng. A Trai, kaei kane? Hadien jong ka jingduwai kaba U Mynsiem Blei u pynshai ïa nga, u ong, me tip kine baroh ki briew ha kine ki sngi ki thrang ki sliang eh ïa ka jingshakri kaba im, kaba dap da U Mynsiem. Hynrei ki don hapdeng jong ka jingshah teh hapdeng jong ki. Ki don hapdeng ka jingshah teh, ki don hapdeng ka jingshah byrngem. Kito kiba rieh ha thliew, ha kyndong, ha kynshrot, kim nud ban mih ban plie, shah byrngem. Kim ïoh ban mih ban leit ha ka phong ban jngi ha ka um. Bad u ong ïa nga, ha kine ki sngi ka mynta ka jingtyrkhong ka don ha ki balang, balang kaba shyrkhei hapdeng ki para bangeit. Ka jingtyrkhong kaba shyrkhei ka don. Ki la tyrkhong, ki la kyrthad, ki kwah ban mad ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ki. Kim ïoh ïa ka jingsuk ka jong U Trai. Kim ïoh ïa ka jinghun ka jong U Trai. Kim ïoh ïa ka jingkmen ka jong U Trai. Ïa ka jingsuk kaba shisha. Balei ki khie ki thma? Balei ba ka Israel, ka US bad ka Iran ki ïaleh thma? Kaei ka thong jong ki? Balei kine ki ri ki ïaleh thma? Kaei ka daw ba long ïa ka US ban ïaleh thma, ban hiar, ban ïaleh thma? Dei namar ba ki wad ïa ka jingsuk ba ka pyrthei lashai ka sngi kan ym don kano kano kaban khie win. Ba ka pyrthei kan ïoh ïa ka jingsuk. Ki wad ban ïoh ka jingsuk kaba long ka jingsuk ban wanrah ïa ka pyrthei baroh kawei. Kawei ka ri ruh ka wad ïa ka jingsuk, kawei ka ri ka wad ïa ka jingsuk, bad kumta ki mih ki thma hapdeng jong ki ba ki wad ïa ka jingsuk kaba shisha. Ba ki wad ïa ka jingsuk kaba shisha. Ba ngi skhem hapdeng jong ngi ruh iwei pa iwei. Baroh ngi ruh hangne ngi wad ïa ka jingsuk. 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 Ngi trei shitom ba ngin ïoh ïa ka jingsuk. Ngi bylla ba ngin ïoh ïa ka jingsuk. Hangno ka jingsuk ka don? Hangno ka jingsuk ka don? Ngi wad ïa ka. Ngi wan ban shakri ban wad ban ïoh ïa ka jingsuk. Hynrei u David u ong, suk uta u briew bymïaid ha ka jingsylla ki bymman, lymne u bym ïeng ha ki lynti ki nongpop. Suk uta u briew u bymïaid ha ka jingsylla ki bymman. Suk uta u briew u bymïaid ha ka jingsylla ki bymman. Lada phi ïaid bad U Blei phi ïoh ïa ka jingsuk, phi ïoh ïa ka jingkmen. Lada phi ïaid bad U Blei phin ïoh ïa ka jingsuk kaba shisha, ka jingdon U Mynsiem U Blei u don hapoh jong phi. Ka jingsuk ka jong U Trai kan ai ïa ka jingim ka jong phi. Ym dei ai mano mano. Ym dei ai mano mano. Ym dei ai mano mano. Nga mynshuwa ïa lade, haba nga dang ïeng sdang ban ïaid ka jingshakri ka jong nga, nga ïakynduh ki jingleh ha ka jingim ka jong nga. Kaba nga sngew kumba nga shu kit beit hangne, ïaleh katba nga shu nga kit beit hangne ka jingkhia ka mynsiem. Ngam don ka jingkmen. Ngam don ka jingkmen. Bad dei ha kawei ka por nga la ïathuh mat ïa ka jingkmen. Ngam lah ban kren ïa kata ka bynta. Bad dei ha kawei ka por kaba nga la jingsngew nga hap ban kren ha ka por 10 baje. Wei shu phi Blei paralok kren 1 baje shiteng. Shi paralok kiba ngi ïatlun, ba ïatrei ïa kam ka jong U Trai. Ngi hap palat ha kata ka jingsngew ïalam kaba ngin kren. Nga ïathuh ïa phi. Bad dei ha kata ka por kaba nga mynstep nga kren lade ha ka jingsngew ïalam. Bad ha kaba 1 baje shiteng u paralok nga u kren. U paralok ka long kum kpa jong nga, u la rangbah ha ka jingshakri. U kren ïa kane ka bynta, ïa ka jingsuk ka jong nga, nga ïehnoh ha phi. Ym ba ka pyrthei ka ai, nga ai ma nga ïa phi. Bad dei ha kane ka por kaba u sdang ban kren, ki tuid ki ummat ki jong nga ba ngam don ïa ka jingsuk kaba shisha. Ngam don ïa ka jingsuk kaba shisha. Tuid ki ummat, tuid ki ummat. U dei u shakri U Trai uba ïeit, uba la leit noh sha U Trai. U burom shikatdei eh na ka bynta jong nga, bad nga ruh nga burom shikatdei eh ïa i. Bad ha ka por ba i la kut ka sermon ka jong i, i khot ïa ki briew ban wan shakhmat ban shah duwai. I khot bad i ong ïa ka kyrteng ka jong nga. Wan, u don shakri U Trai ha kane ka por, i pa pyrta, in duwai na ka bynta jong phi. Bad ha kane ka por nga jop ki ummat. Ngan duwai kumno ïa kiwei? Ka jingkit kaba khia ka don ha ka jingim ka jong nga. Bad ha kane ka por u dang ïeng kumne ban kren. Nga ïeng da kaba nga shong ha ka shuki ka jong nga. Nga ong ïa u paralok, duwai shuwa ïa nga, nga dem khrum. Nga tuid ki ummat. Nga tuid ki ummat. Ba kita ki jingeh, ki jingeh kiba ïakynduh ha ka jingim ka jong nga ha kane ka sngi, nga sngew ki la mih lut. Baroh, ym don shuh, ym don shuh. Ngi wan ïa ka jingsuk. Lada phi ïaid bad U Trai ha ka jingim ka jong phi, lada phi ïaid bad U Blei ha ka jingim jong phi man ka sngi, phin mad ïa ka jingkmen bad ka jingsuk. Hynrei lada phi ïaid bad ki briew kiba bymman, phin ym don ïa ka jingkmen, phin ym don ïa ka jingsuk ha ka jingim ka jong phi. Tang ki jingïaleh namar balei? Ki don tang ki ktien kiba sniew, kiban dap ha ka shyntur ka jong phi. Ki ktien jong ka jingbymman kin shong ha ka shyntur ka jong phi. Don ka jingbha. Don ka jingbha. Don ka jingbha. Wat kylli ïa phi la nga ïaid ha jingdih nga, ngam ïohi ka jingshai, nga ïohi tang ïa ka jingdum. Hynrei nga tip ba U Blei u buh ïa nga ha kane ka lynti. Ba hadien u la ong ka don ka jingshai. Ba nga tip ha ka jingdih jong nga, hadien u la ong ka don ka jingshai. Kaba ngan ïasyllok. Kaba ngan ïasyllok. Ba nga skhem na pdeng jong phi, phi ba da ka jingsuk. Ki don ki jingkhatduh ha ka jingim ka jong phi. Ki don ki lyoh kiba bad ha ka jingim ka jong phi. Katba phi peit phi ïohi tang ki jingkhatduh, phim ïohi ïa ka jingshai. Katba phi phai phi ïohi tang ki jingkhatduh, phim ïohi ïa ka jingshai ha ka jingim ka jong phi. Phim don ïa ka jingsuk ha ka jingim ka jong phi. Phim don ïa ka jingkmen kaba pura ha ka jingim ka jong phi. Phi tuid ki ummat ki jong phi. Phi tuid ki ummat ki jong phi. Phi lah ban kylli lade ban ong, balei? Balei ka long kumne? Balei ka jia kumne? Mynta kaba nga da wan jingwan, ynda nga la wan jingwan, bad ha kane ka por nga ïaid lynti surok, ngan ïathuh ïa phi. Ka seng la wan mareh iwei i khynnah samla mareh duh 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 mareh. Ba i la khot ïa nga. Ong balei? Ong nga donkam ka jingduwai bad phi khyndiat, ba Jisu la khyndiat. Nga leh hi duh ïa nga rung kata ïa ngi shong. Mynta ka nongkai ka mynta. I ong ïa nga kumne. Balei ka long ïa nga kumne? Ong kaei kata? Nga shakri ïa U Blei katne katne. Ka dei ka rwai nga rwai ha ka musyntiem kaba nga don. Ngam ïohi ïa ka jingshai, tang ka jingdum suda. Ïa nga la wan jingshim mynne ka por Bhoirymbong. Hapdeng ka jingshah, nga sngewthuh ïa ka jingshim, ka don ka jingpynlait ïa nga. Hynrei mynta la sdang wan biang ka jingkhatduh. Ïa nga la hikai jingrwai ban ïa rwai. Nga shu ïohi beit ba kine ki paralok ki peit ïa nga da kawei ka khmat. Ka wan ka jingpyrkhat ha nga balei kumne. Haba nga hikai jingrwai kine ki paralok shynrang kiba hikai lang kiba ïathem, ki peit ïa nga da khmat kaba nga ïatieng, kaba nga sngewsheptieng, te ki leh aïu ki dei ïa nga. Ïa ka pynlong ïa nga, ngam kwah shuh ban hikai jingrwai. Ngam kwah shuh ba ngan leh rwai, hikai jingrwai. Ngi ong ïa kane ka nyngkong, kine baroh ki sheptieng ki wan na u Soitan. Ka ktien jong U Blei ka ong, ka jingsheptieng kam ju wan na U Blei, ka wan na u Soitan. Ka don kaei kaei ha ka jingim ka jong phi, ka don ka pop, ka wan ka jingsheptieng. Bad hangta i dang i khlieh. Nga ong to tip, kito ki paralok kiba rwai lang bad phi ki peit ïa phi, ym dei ba ki bha ïa phi, ki nat ïa phi. Ka khmat jong phi u Soitan u pyni ïa phi ba kum kata ban rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong phi, ban pyntlot noh ïa ka jingshakri jong phi bad phi bad U Blei ha ka jingrwai. Nga ong ïa i kumta. Ba nga la kren ïa i kumta ba bun ki ïa i ha kaba khadduh. I ong ïa nga, phi tip, tang ba satia ruh nga sheptieng. Hangta nga sngewthuh u Soitan u rung ban pyntrai sniew ïa i ba ki dang hikai jingrwai, ban tuh noh ïa i na ka group kaba ki don ban rwai, ban pynpep noh ïa i. Ha kum kata i phla ïa nga, satia nga sheptieng, nga shim ki tiar nga sheptieng, nga bai shim ki tiar sheptieng. Ïa nga tieng ïa ko pynhap ïa i tim i mei. Phi u Soitan u stad. U Soitan u stad ban pynduh jingkyrmen ïa ki briew kiba ïeit ïa U Trai, kiba ïeit ïa U Blei. Ban pynartatien, ban pynïoh ïa ka jingsuk. Bad khamtam ha kine ki sngi ki mynta. Lada ngim long ki briew kiba khlaiñ ban duwai, phin ym mad ïa ka jingsuk ka jingim ka jong phi. Phin ym mad ïa ka jingkmen. Nga ong ïa phi, long kumno kumno, ai ba U Jisu u don ha ka dohnud ka jong phi man ka khyllipmat. Amen. Long kumno kumno ka jingkyntu ka jong phi, phi kynduh ki jingeh, phi kynduh ki jingïaleh, phi kynduh ki jingpang, phi kynduh ki jingshitom. Ong U Jisu u don ha ka dohnud ka jong nga. Bad uta u long kham khraw ïa kiei kiei baroh. Kham khraw ka jingeh, kham khraw ka jingpang, kham khraw ïa ka jingim ka jingim ka jong phi. Uta u don hapoh jong phi, u long kham khraw. Ko Bakdin ka jong U Blei. Uta uba don shabar jong ngi u dang ring stot, u dang ring tyrkhong. Hynrei uta uba don shapoh jong ngi u nang phyrnai. Amen. U nang phyrnai. Ai ba U Jisu u don hapoh jong ngi, ba ka mynsiem jong ngi ka dang ïai phyrnai. Ka dang ïai phyrnai. Haba don U Jisu, ka dohnud jong phi ka khlaiñ ban shakri U Trai. Ka dohnud ka jong phi ka phyrnai. U don ma u. Ïaid bad U Trai. Wat nym ïaid bad ka pyrthei, ka pyrthei kan ym lah ban ai ka jingsuk ïa phi. Lehse phi lah ban duh jingkmen, u tip U Blei ne um map, ne um map ïa nga. Kane ki pap ki ïa nga kynmaw. Uwei u officer u ong ïa nga kumne, hadien ba la kynduh ki jingeh ha ka jingtrei kaba u trei, ha ka kam kaba u don, ha ka por kaba u don bad ka kam kaba biang, ha ka post ka kyrdan kaba biang. O ki paralok ki ïarung ki ïamih, o ka ktien, ka ktien jong Soitan ym long shuh, u ong. Biang nang shadong. Hadien ba la kynduh ki jingeh ha ka jingim jong u, ha ka jingtrei, para ba ki. Ong trai hiar na ka kyrdan ka jong u kaba long ïoh sha pynken ha kawei pat ka kyrdan. Ym don ei shuh, ki paralok kim wan shuh. Ym don ei shuh leh ïa u wan. Ha kaba khadduh ki ong, ïathuh. Ïoh nga la wad kylleng kylleng ki jingïarap ban ïoh ka jingsuk. Nga la pyrshang ban leit shong ha kata ka ïing jong u paralok ba don harud jong kata ka wah ba kaba la shna, ba pyngngad. Kata ka tourist kaba heh hangta, ngi la shong hangta, ngi la buh ki doh kiba rem, ngi la pynïeng ki jingdih kiba rem ban ïadih ban ïoh ïa ka jingsuk, ïoh ngam ïoh ïa ka jingsuk. Bad dei ha kawei ka por ïoh kaba nga nang hiar nangta, nga la sdang ban thung khmoh na jrong shapoh ban thung na khlieh, u ong don bok ba u paralok jong nga u dang bat ïa nga, nga lait na ka jingïap. Nga ong ïa i, ym dei don bok. Kyrmen, ym dei bad paralok, u bat U Jisu ïa phi. Haleluya. Lada phim kylla, phin ïap. Ha kaba khadduh u ïathuh ïa kita kiei kiei baroh, ngam don ïa U Jisu. Kaei kaba jia kaba sngewtynnat, hadien u aiti ïa U Trai bad u kylla kaba mut. Bad ha kawei ka por u buh ïa kane ka jingkylli, u ong ïa nga kumne, hato U Blei u dang map mo ïa nga? Nga ong ïa i, kaei ka pop ba phi leh? Ko phi la pule da ka kot kaba nga ai ïa phi shaphang u rangsata, uta u pastor napoh Singapore, u Neville Tan, u la wan Shillong, ki la khot ïa u mynshuwa, to la tbet ym lah shuh. Nga ong phi la pule da ka kot. Oh, nga ong nga la pule. Nga ong phi la leh kham khraw ban ïa u ki pop? U ong em. Te lada U Blei u da map ïa une u shakri jong U Trai, mynshuwa u long gangster hapoh Singapore, mynta u long pastor, U Blei u da map ïa u. Phi leh khamtam katno ka jingkhraw ka jong U Blei u don hapoh jong phi. Bad u tuid ki ummat u ïam mynta. Ban ïa U Blei ngi ïa ban duwai. Ot la duwai. Ot la duwai. Nga ong ïa i, ma dei u officer, he, la sa pynhiar kyrdan nangta kam wi don, ban bat sa wei kyrdan kham rit. Ban shu leit, hooid ka dei ka juk ka kham rit noh kata kawei ka kata. Bad nga ong kumne, sir. Lada phi kylla shisha da ka dohnud kaba shisha, U Blei un rah ïa phi kham khraw ïa ka post kaba don mynshuwa. Tang hapoh 6 bnai U Trai un rah ïa phi, sir. U peit ïa nga. Shisha, wei nga ong hooid. Ban kata ïa phi kaei kaba jia. Tang hapoh 6 bnai u ïoh kum under secretary. Haleluya. Ynda la ïoh ïa ka telephone ïa nga, ong sa mih ha kamra, ynda la leit. U la khum lei, u la doh ïa nga, u la kdup, u la doh ïa nga, Trai, te u la buh ïa nga. Phi dei. Mynshuwa u ong ïa nga friend, u ong ïa nga mynta, phi dei best friend. Ïaroh ïa U Trai. Wat ïa U Trai. U ïoh ïa ka jingsuk. Haba phi ïaid bad U Trai, phim shym ïasylla bad ki bymman. Ba nga ïoh ïa U Blei mynta, u long u rangbah balang ha kawei ka ministry na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Amen. Ha ki snem barim 2025, ha u bnai December ngi kynduh ïa nga leit ïaleit. Nga leit ïaleit. Nga bakla nga leit wad ka tiar, wi khun jong nga khun shrang pathet, nga bakla tiar ayu. Wi kwah pathet. Nga rung ka dukan. Nga rung dukan. Nga leit ta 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 nga leit. Ynda nga leit, ïohi nga leit hatai shong hatai kai dukan. Ïohi nga i khot ïa nga, "Hey, best friend." Hala. Nga phai. Are sir, nga ong. Ïa nga, nga ong shano number phone jong phi, ngam ïoh shuh phone ïa ong. Ïa nga ruh, number phone jong phi nga la jia. Nga kwah eh ban ïoh. Ïa ong phi tip naduh kata ka por kaba nga la kylla kaba mut. Nga kylla ïa lade, nga kylla bad phone baroh ïa ong ïaroh ïa Trai. Ym dei tang ka dei nga kylla, ym dei tang ka met nga kylla. Wat ka number phone nga pynkylla ïa ong ïaroh ïa Trai. Ïa ong la nga don shu utu uju u number phone, kin ïa phone kito ki ksuid. Namar ki bymman. Kin ïa phone kito ki ksuid. Te ba ong, wat nym ïaid ha ka jingsylla jong ki bymman. Nga ïa U Blei, ong sir phi, i bhabriew ban shu, nga tip namar ba ïa U Trai, nang bhabriew, ym dei tymmen, ym dei sti. Pop. Nga ong khnang i, sir, katno snem phi dei bhabriew, i bhabriew shisha. Namar balei? Ba ïaid bad U Trai. Ba ïaid bad U Trai. Hadien ïa nga best friend. Jor ni bang ni bang no. Leit. Leit ta ïathuhkhana, ani nga sngewkmen nga mynsiem. Nga ong sir. Peit kane. Ka YouTube jong nga, nga peit ki ba nga leh. I leh kumne. I bat shnong bat. Ïa ngam poi pyrkhat phi long kumne. O ïaroh ïa U Trai. Kam dei ma nga sir. Uta ba don hapoh jong nga u long kham khraw ïa kiei kiei baroh. Bad nga lah ban leh ïa kita. Haleluya. Bad nga ong ïa phi ruh. Ïaid bad U Trai. Ïaid bad U Trai. Ïaid bad U Jisu man ka sngi ha jingim jong phi. Kumba ong u Raisa. Wat nym ïaid ha ka jingsylla jong ki bymman. Ki bymman kim don jaka. Nga por wan nyngkong ne nga ïathuhkhana ïa kine ki paralok mynne kaei ka jingjia kaba jia hangne. Nga wan nyngkong ne ba ngan shakri ïa U Trai hangne. Dang ha kine ki sngi, nga tip ïa ka dang shna kali ha kawei ka khana. U don uwei na kawei ka ministry uba don, uta u mih na ka balang ka jong U Blei seh. Khublei, nga ong ïa nga sngew ïa phi ba nga ithuh. Ïa nga, nga ong phi sah ei nga kylli, nga ong sah mo, nga sah mo prem. Oh. Te, ïa nga phi dei shnong, nga dei shnong nang te na shila nang ba. Oh, nga la wan te nga wan mynshuwa. Oh, phi wan, te na ïa. Phi kynmaw tu jingïaseng ïalam. Nga kynmaw ba por phi pai khot jingïaseng ïalam. Na pop mo prem jong ka balang ka jong U Blei. Kiba ïaid da u mynsiem. Khot ïa pa ki wan kita ki tem. Ki rwai. Ka kynmaw ïa ki ka jingmynsiem jong U Blei ha ka jingïaseng ha ka shnong jong ngi. Bad duh na ka por haduh ka balang ka trai sniew i pa u tu leh fellowship. I pa i skhem bad skhem ka jingngeit. Wan. Te kita namar ba tip ha ka balang ka jong ngi ma ngi don. Nang ïaid da u mynsiem kumne haduh mynta ki sngi ym don jaka ïa ngi. Bad kine ki la mih noh la ka jong, ki don la ka jong ka ministry ka jong ngi. Bad kumta, ong ïathuhkhana, ïathuhkhana leh kren. I ong ïa nga kumne, la rangbah. U Blei u buh ïa phi ha ka lyngkha shrah kaba shyrkhei. Ngi la pyrshang ban tur sha uto, ngim long ei ei. Nga ong dei ma nga dei U Trai u donbok jong nga. Ïa phi ka nongong shuwa wan hangne nga ïakynduh ïa kano jingeh. Nga ïathuh ïa mynne. Nga sdang ban shakri nyngkong hangne nga ïathuh ki poi ki wan bret da ka eit hangto song da ka eit. Ym lei lei nga ong. Duwai tang da ka ding. Ym dei tang kata. Wan bret da ki phan da ki eit baroh hangto. Kan jat kata ka Jisu ki phan da phlaw sha surok sha tei. Ym lei lei. Ym lei da kata. Poi sha ki paleng baroh. Ym ïathuh ring ma snaw snaw. Shin nong ding thang hangto. Ha kaba khadduh ban thuh ïa phi kiba jia. Halor kumne ka ïing nga thuh ïa phi. Ki shuki ba buh ban duwai ba shong ki briew duwai ter ter kumne. Halor ki shuki. Don ki jakoit saw san tylli. Ki jakoit kiba jyrngam. Ong ka ksuid. Nga shim nga kawang sha surok nga ïuh da kali. Ym lei lei. Ïaroh ïa U Trai. Poi sa kaba kham eh shuh shuh. Nga shu ïaroh ïa U Trai. Ai ngi ïoh Blei. Ym dei tang ka ngi shong ngi shakri ngi ïathuh ïa phi. Ha ngi snem la dep hangne ngi shong wan theh da ka um. Ki jingeh ba phi ba shong ha katu ka jaka tu ka por ba kum kata. Ym dei tang kata. Ym dei kaba ngi dang shong hangtu ba pli ne rwai. Sha kawang Lukhaw. Jaka hangne la tap da ka snam u Jisu. Amen. Ka jaka hangne la tap da ka snam u Jisu. Haba ngi ïaid bad U Trai, ngi ïaid bad u Jisu, ngi don ka jingsuk hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingeh. Kiba ïaid bymman don jingsuk. Ka Baibl ka ong hangne, hynrei uba ka jingsngewbha jong u ha ka hukum U Trai, bad ha ka hukum jong u u pyrkhat sngi ïa sngi. Te u long kum u dieng uba la thung harud ki wah um, uba sei ïa ki soh ha ka aïom, uba ka sla jong u kam tlor noh. Kam tlor noh. Uba ka sla jong u kam tlor noh. U long kum u dieng uba don halor jong ka um. Phi don bad u Jisu. U Jisu u dei u mawsiang u jong ngi. U Jisu u dei u mawsiang u jong ngi. Ngam tip shane ki war phi ïohi, ym ïohi ki um dei ki mawsiang. Ïohi ne. Teng teng dang leit ha ki jaka war ki jaka ïoh, ïohi da mih ka um na u mawsiang. Ïa ki jong ki tong, por shit lei ki tong, ka um na u mawsiang ka tngen ne. Tngen bha ngi dei ka um na mih na u mawsiang. Oh, ka pynjah bha. U Jisu u long mawsiang jong ngi. Ka um kaba mih na u mawsiang kaba ngi, ka pyntngen ïa ka mynsiem ka jong ngi. Bad ba ngan ong ïa phi, u Jisu u don bad phi. Ba long mawsiang u pyntngen ïa phi, phi long kum u dieng ba don harud jong ki wah um. Beh shiphew beh kala. Phin ym khlem. Shit kaba shi ka sngi phin ym tyrkhong. Haba nga pule ïa ka ktien, ngan maw ïa lade bad ka jingjaw ki ummat. Don ki por kiba beh ka lyer ïa ka jingim ka jong nga. Nga sngew kumba ngan sa khyllem. Hynrei ba ki thied jong nga ki ngam ha U Trai, ka lyer kan ym lah ban pynkhyllem. Ki don ki por ki jingshit bynrap ïa ka jingim ka jong nga. Ïa ba nga sngew kumba ngan tlor noh. Nga shu leit ban shong ban dem ïa ka khusngkrup ha ki ktah Jisu. Ba ban tuid ki ummat hangta. Nga mad pat ïa ka jingtngen kaba pura ha ka jingim ka jong nga. Bad nga ju sngewthuh da ka jingrwai ba ong, kaba Bah Stephen i rwai, i rwai, dei tang U Jisu ba la pynhun ïa nga. Dei tang U Jisu ba la pynhun ïa nga. Ki um ka pyrthei nga la pyrshang ban die. ban ai ka jingkmen ïa nga. Tang U Jisu. Tang U Jisu. Haleluya. Phin mad ïa ka jingsuk ka jong U Blei. Phin mad ïa ka jingbun ka jong U Trai. Phin mad ïa ka jingkmen ka jong U Blei. Ba phin long kum u dieng uba la thung harud ki bam. Bad kaei kaei ruh kaba u leh, kan ym bha ha ka ktien ka jong U Blei. Ki bymman kim long kumta. Hynrei ki long kum u stad uba ju rung noh ka. Namar kata ki bymman kin ym ïeng ha kata ka jingbishar lymne ha ki nongpop ha ka jingïaseng ki bahok. Naba U Trai u ithuh ïa ki lynti u bahok, hynrei ki lynti u bymman kan thuh noh. Ka lynti u bymman tang shipor kan thuh noh. Kin ym lah ban ïeng ha ka lynti jong u bahok. Kin ym lah ban ïeng ha ka jingshakri ka jong u bahok. Bad ka lynti u bymman kan sa thuh noh. Bad ka lynti u bymman kan sa jot noh, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka lynti u bymman kan sa thuh noh. Kan ym lah ban ïeng da lei lei ruh ïa. Haba nga pule kane ka kynmaw nga ju ong ka ministry kaba ngi ha Shillong, ïa ban ïa sngewbha. Nga ong kiba na ka ministry jong ngi kiba shakri, kiba ïaid tang ka doh, tang ka doh kin khyllem bad kin jah noh. Bad kin hap noh. Ba don shisha ha Shillong ba kumta nga isynei ïa ki. Nga isynei ïa ki. Isynei ïa ki. Te teng ynda nga la kren, nga ïakynduh ban kren. Ka wan ka jingran ïa ki, ki phai nadien. Ba nga ainguh ïa U Blei. Ha kine ki sngi nga ïoh pat ban leit rung ha ka ïing ka jong ki. Nga poi pyrkhat ba nga shong ha ka kamra. Ba kita ki ïing jong ngi, hynmen para jong ngi. I wan hangta, i ong ba phi wan jong ngi, i wan khublei. Bad i ong ïa nga kumne ki ktien. Ba sa kynmaw lem ha ki duwai na ka bynta jong nga, ainguh ïa U Blei. Ainguh ïa U Blei, sa shisien pat U Blei kane ïa ki. Kiba ïaid da u mynsiem phin ym lah ban shah, kiba ïaid da ka doh bad u mynsiem phin ym lah ban shah. Bad phin ïohi hangto da ka ktien U Blei da phi pule. Na u Ïoannis ka lynnong kaba 3. Ïoannis ka lynnong. O Ïoannis lynnong kaba 16. Ka dkhot kaba 32. Kaba 33 te ong kumne. Nga la kren ïa kine kiei kiei ruh ha phi, ba phin ïoh ïa ka jingsuk ha nga. Ha kane ka pyrthei phi ïoh ka jingjynjar. Hynrei to long shlur phi, nga la jop ïa ka pyrthei. Hangne U Jisu u ong ïa kine ki ktien. Ngan pule haduh 32. Ha khmih ka por kan jia, shisha ka la jia mynta, bad yn pynsakma ïa phi uwei pa uwei sha la ka jong ka jong, bad phin ïehnoh ïa nga marwei. Hynrei pynban ngam long marwei. Hangto U Jisu u kren. U ong, ha khmih ka por kan jia shisha, ka la jia mynta, ba yn pynsakma ïa phi uwei pa uwei sha la ka jong ka jong, bad phin ïehnoh ïa nga marwei. Hynrei pynban ngam long marwei. Kan jia ka por U Jisu. U Jisu u don ha ka pyrthei, u don ha ka pyrthei, ki khrui ki U Jisu. Ki peit ïa ki kambah ki U Jisu u leh. Ki peit ïa ki jinghikai ki U Jisu ba u hikai. Kumta ter ter. Bad ha kaba khatduh u ïohi ïa kiei kiei kiba kham khraw kiba U Jisu u kham hikai, kham ngam, kham ngam. Kumba ong, to kieng ïa ka lieng kham ba jylliew. Ynda la kieng ïa ka lieng ha kaba kham jylliew. Ha ka jingjanai kaba shisha. Hangta ki la sdang ban kren dien ban ïohi ïa U Jisu. Ba U Jisu u kren ïa ki ktien, kan jia ka por ïa kine kiei kiei baroh. Hynrei U Jisu u ong, ngam long marwei. Ngam long marwei. ka sngew marwei. Ka jingim jong phi ka sngew sangsot marwei. Phi sngew ym long ei ei. Ki briew ki kynbeiñ ïa phi. Ki briew ki ibeiñ ïa phi. Kumta ter ter. Hynrei to tip ba U Jisu u don bad phi. U don bad phi. Kumba u ong ba phin ïoh ïa ka jingsuk ha nga ha kata ka pyrthei. Phi la ïoh pat ka jingjar, mynta to long shlur phi namar nga nga la jop. U ong to long shlur phi namar nga la jop ïa kine baroh. U Jisu u la jop. U la ïap, u la mihpat. U la jop ïa ki bor jong ka jingïap. U la jop ïa ki bor jong ka pop. U la jop ïa ki bor jong ka jingtep. Lada phi la ngeit la shisha ba ka snam U Jisu kaba ong mynne, ba ka snam U Jisu ka la tap ïa phi, ka la sait ïa phi, phin ym mih shuh kum ki briew kiba rem, phin mih kum ki briew kiba jop. Amen. Phin mih kum ki briew kiba jop, kumba U Jisu u la jop. Kumba U Jisu u la jop. Phin mih kum ki briew kiba jop. Nga la mad ïa kine kiei baroh ha ka jingim, nga la mad jingkhatduh ha ka jingim jong nga. Hynrei nga tip ba ha kawei ka sngi kan phyrnai, kan shadien kylliang. Kawei ka sngi kan sa phyrnai ha ka jingim ka jong nga, kan shadien kylliang. Nga tip skhem ka sngi kan phyrnai. Kumba ong ka shithi Paul sha ki Hebru, ba ka Hebru Galatia, kane kane ki ker tawiar ïa nga, te ki lyoh. Ki lyoh. Ki lyoh kine ki jingeh kiba ker tawiar ïa ka jingim jong phi. Ki lyoh kane ka pop kaba don ha ka jingim ka jong phi. Bad kumta ter ter, bad u ong Paul, Apostol Paul, ïa kine baroh ngan kynther la ki ker sawdong ïa nga. Kynther ïa ka jingim ka jong phi. Wat shet ding. La ki kynbeiñ, ka dei ka sboh na ka bynta jong phi. La ki ibeiñ, ka dei ka sboh na ka bynta jong phi. Amen. U Trai un ym ïehnoh. Kumba ka ktien U Blei ka ong pule, ka jingsuk kaba shisha ka don tang ha U Trai. Ba u Jeremiah u ïathuh ïa kata ha ka lynnong kaba 17, ka dkhot kaba 7. U kren shaphang ka jingsuk kaba shisha. Ym tang u Jisu u ong, ïa ka jingsuk jong nga ai ïa phi, ym ba ka pyrthei ka ai. Ba bun na pdeng jong ngi ngi klet ïa u Jisu man ka khyllipmat ha ka jingim ka jong ngi. Haba ngi ïaid, ngi klet noh. Ngi klet noh. Bun sien ngi ngeit ïa kiei kiei kiba kim long ha ka jingim ka jong ngi. Lada phi buh ïa u Jisu, Jisu napoh jong phi, ngan ong ïa phi. Lada phi ïaid, lada phi duh jingeh katno katno, to tip to ka jingeh ka rit ha ki kjat. Ym don ei ei. Nga kynmaw kawei ka por, nga ïaid kali, la ïaid kali, ym la ïaid kali, kynsan ka kali nga khmat, ïa nga ïeng. Te nga ïeng, nga ïeng peit shakhmat, ym don block. Ym don block. Ym lei duh peit, ym don block, u ïeng la ka ïing. Um ïaid. Nga shibit. Nga ïaid, nga shim noh. Haba u ting nga ïaid kumta. Ym la ïaid. Ong u plok ïa nga. Phim i shu tu briew ïeng to, balei ïeng. Phim tip briew ïeng to mynta. Peit la ïa phi la ïaid mynta. Ka cross kam ïoh. Hadien tang la peit ïa ta. Ari, nga dei ithuh bha u briew ba la shisien man ka sngi Sunday. Ta u Khristan. Nga ïa siki nga peit nga. Nga peit nga sa glass. Nga ïohi u briew. U dei u briew ba ithuh ba shakri ïa u Trai. Bad ki lap ïa kiwei, khynduh ïa ka miaw, u ïeng skak. Ba cross ka miaw ka surok. Hap ai bad shuwa kiwei kali, u sa bud nadien. Ka jingngeit. Tang i miaw ka jingngeit. Ngan ong ïa phi. Pynkhraw ka jingngeit jong phi ïa u Trai. Ka jingngeit jong phi ka khraw ïa u Trai. Phi don ïa ka jingsuk. Ka myntoi ka spah kaba phi don. Ka myntoi ka jingtrei kaba phi don. Ka myntoi ka kam kaba phi don. Ka myntoi kiei kiei baroh phi don ha ka jingim ka jong phi. Lada ka dei ka jingngeit ka jong phi kaba U Jisu, ba ka jingsuk kan don ha ka jingim ka jong phi. To ngi duwai ïa U Blei ba nga Trai ïarap ïa nga ba ngan mad ïa ka jingsuk kaba shisha ha ka jingim ka jong ngi. Lada phi don jingïaseng phin mad ka jingsuk, kim don ka jingkmen. Don bun na pdeng jong phi, phi sngew pisa, phi sngew lynga. Phi duwai, phi wad ïa ka dur khmat ka jong U Blei. Phi wad ïa ka dur khmat ka jong U Jisu ha ka jingim ka jong phi. Phim ïoh ïa ka jingsuk. Ba U Trai u khot ïa phi ha ka janmiet. Wad ka jingsuk ka jong U Blei. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, praise God, thank you, Lord Jesus. Nga ïohi me ko Jisu.